Keblai pi baro syakatup Khuborjylla ke Donbosco Media Network. Kimat bakong san mentaga sengi Shillong. Kentu Khubor Shillong sat sopen ban khot tender biang. Halor ke kendram NIT pan jingshai ke KCDC. Bat kedur penlim ke nongkse ya ke BSF ha ke final All India CM Gold Cup ha Sikkim. Bat mentangin pa syaki Khubor bakam benya. Khubor penyat Shillong ke site sopen hapo ke jingelam usordar ba Downing Star kenta elaka site sopen lemba ke jingsenran lang ki dekot jeng ke Neutrap National Youth Front HNYF sora circle ha ke arpo arterik Kyllalyngkot arjar arpun rew kilalit benya kendu eu director jeng ke NIT sora Henry namar ke jingbun kam jeng u kinoilam Shillong kim shim la yo alat benya kendu ya u. Kila yo banya kren bat u registrar jong ke NIT, halor ke jing yo ke NESS ban penyat ke kam security guard hapo kini ke institute klem depan jing bit na ke Shillong. Haba kren shikila pathai Khubor, usordar ulapan pau ke jing lingok bakumnu kini ke agency banabar ke yo kam klem ke jing bit na ke Shillong. Ulo ong kini ke day ke jing iben jong ke agency ya ke riti duster penyat Shillong, bat ke penpau persya bakam kwa banya trelang bat Khubor Shillong. Nakaliang ke Shillong ke kentu yo registrar ban retender biang dekawai kenang bakan long ke bakut basuba. Kelawan ban simti nekakam baklawan mi kendu yang jaka trekam apa office yang bagi lapan syai nakaliang ilaka sopen ngipat ai NOC. Ting masolingok ba kumno ba klem ka NOC pan ila ban trekam ne itu ya ke Shillong jongi ya ke ba kisi yo by direct na district council. Ho ada ba buram ya ke district council. Ni ha ba jimpet jong district council ya kini ke benta uput usam nomor ya ka saya sopen ru ka hap hapo ka ilaka saya sopen sedasiap te ni laju yo ki jimpet na Khubor bahalor hapo district council ba fidi ba shop na yunu ke nusi jimpet ha ngi nong ilam Shillong ba fidi ba yo shwa jimenjor na ka dor bar Shillong shop na nusi relation kham tam ya ki ta ki non tribal wingi ong hak tin nong we ti long kanir ka khamwan changi ba kani ka lapelingo te menta kasi nakaliang ka Shillong kan kam Shillong yuan hangni dalam ka HNYF yang menglay kendu yang register beri ban page ya kena NIT aba kila ya keren batki ya bang lapan sengo ya kani bakani kalau long ya ilat ya ka Shillong bakani lapan songsi bakani ru ngi ka ora sibun ke rum kenram tiga ibu dan manong ni pani ba kani ka lapan ni challenges ya ka bakamnya telenti ma beri banyak yang liang Shillong ni musuplat bakani ka nes kanya ilat ya ka Shillong ban ni na ka Shillong hiru imka baka neganes bakan trikam ni lada kamnya ba ka Shillong marba kiki bro khaj abadong je trelang renti kora kebit kabiang marngi sotu bah ka Jylla jungi ka beri hinyok trap jangan kiwi agency ki ba fair badi security wada pass wada dan laki license yang bangam la banjir kerteng kini ru ki apply ide masuk tu ki kam udang la hiu try mulok try kasi ide ban pelilat sya gi je beri kasi jungi malada kiwan kiwi ni na kibar Jylla kiwarat kibri na kiwi bat kani kalau pasyak kani no ya kakam ka jam yunong suara kam tamnya kidan sibun kinong suara ya kibai juan hanga ki kena ba pli lapas ya ki training security labur mensya kasis wajudan hang dia ya ka ba klatre ya ka ba nakaliang ka Shillong ju kerpa ban tap kam tap jam ni kena kinong suara ribun kim jiyo ti kani i kora gi la dau da kiwi kita ki jai benrio ki ba kim yakko peri lang ba ka Shillong kani kora ji ki nong Shillong ba ka suara badang yo para khasi idang ya pier idang ya kran idang ya sutu kaktian ka thliet kalong ka jimento hi ya ki Shillong ji baro kawai jong ka sora lani jong ka beri hinyok trap hi ki bala menya tre yakta ni sutu ba kakam ka jam idang pedang jing kom ki kon Samla imla ban yo kam yo jam merepal ra kini beri una bar kini ki kenjasang ki bon ma kini no ya ka khai ka patang ji trai mulok trai kini kan kata sibun la yo kema pi iba kini beri layak ilat kum ka benta Shillong kalau ki iben kim khen ya yu kom penyak Shillong riti dustur penyak Shillong bagi ba kini kilek bom sunyau bat kim khen ba ka jaka ba kini kiwan chuan lek thambor ba kiwan rong put sam jo ka Shillong kide banda burom kide ndawan sada kalinti gen ya ba kadang kami kanu ke NOC ya keren ya sutu hari kini pan kini ba kim kwa banyak Shillong ka Shillong kwa banyak la ka jong ka benta bagi yang kena register kalau ba ngilapin so register orang kini kalau di bawah kelalut adu syakman maringi iba ke NOC kim sim nakaliang ka dorbar Shillong ke baar iba kani kanes
kawan kapan kepisan kini belah tray kapan kikasan arpo jar kani kamdei ka benta ya ka ba pinyan penban penkela business ya ka kam ka jam jung brio ka kani ngimla ban pediang kani kom le jong kani ka benta bar ka trading license haba jinsya ka apply shawai mla penpa umi ha ko social media kade ka like kuat re kawan man pelong pemanda kani trading license ko ke jaka ko ra shwai ka sinong ko mla ban pediang kani nak liang sinong kembang lawan hiban mi khmat mentah sini banyak nang ibu dia ni kakam balada kani ka agensi kadang ya kadang trailang bar kuni ba ka yailaj nak liang sinong dang don sui pak kilat nanti ya ko ba misa perkhat sisu ke be de ban le gini ki kenia sini kenia tayau ya ko ba nak liang ka seng action way of ni susu ka ipor si benai ba ka de ban weng no ela dia mar kamya kat kum nanti trikam jaga sinong Abadi kini kau mengilap kedai ke jinik buku joka ni dakwah hiru na register orang lekren. Malah kau nomor kedai balong return dar, kedai balong buat kawakut, kawasuba, kawabit bobi yang kikot kisla. Malah kilong kau kini kiwi hiru saya jangan ni sekemat. Bangim kau bakum kini kinang eja, bakin danglong kau ni. Bakan ni kedai hingga ba kenumkot amtasing tak kiwi hikinja agensi yuan yang ni. Jam hajian hubut kilat. Ya kau bangim dang trailang rekal masakan semua sekemat. Kekenram kebelemi dangshen na NIT Sora halor ke jingyo jong ke North East Security Service NESS ke company na Jylla Assam ban penyat ke kam security hapo kini ke institute ke lepelong ru ikibor bhalor jong ke Khasi Hills Autonomous District Council ban hukum ye ki enforcement ban panjing shai ne kini ke institute kumnu kini ke company ke yo ban penyat ye ke kam habai ke trading license kampat wan ban apply Haba pensyai halor kini kamat, Chief Executive Member KHDC ba Winston Tony Lingdo ulaong, kat kum ke jingkam jong try kini ke company ba ulayo ke trading license kalong ke babakla. Namar na kaliang jong uklem pat wan ban apply ke trading license. Henry ka ba apply kadai na kabenta ke skul Kendriya Vidyalaya. Ulaong ru bakat kum ke jinglap ke enforcement jong ke KHDC kadon ke jingbam bet ha kerukam terikam kini ke agensi. Nalor kata, ulai thuru baka KHDC kalapan de kejingtho na kibor bapeniat ke NIT ban pensyai hapo nyau sengi kumno ni utrai jong ke company uyo ban peniat ya ke kam security habai ke trading license uklem pat yo. Badru ha kenu kerukam ke NIT kala ai ke kam security syauh. Am ke beringkom adin balami ketua Khubor mo bagi lawan ni kendu kat tu kat ningot ki pai ba nong song snong ha ke bede bat ketua jingja po sora ti po net ti na kalian ka jungi na po ka district council ngala pha ki enforcement ti kila alet ban check ti kila lap hi ba kadon ka jingbam bet ka rukom trikam jong tu bayo ya ketua security yang tu ti ka ba kongsan ka ba ngasuka ban pentep ifi ban ya shailang baro hi utu beriu ba kamela dia bu yo ka tu kam security ha po net hang tai po sora jing sha u kham yo ka ba u yo ka de hang tai po kendra Vidyalaya po like kor ti banga por banga issue ka tu ka trading license ka jong u hang tai po kendra Vidyalaya ru la mention hi very clearly ya ka area of operation ka jong u ti hapring jong kata pade kumba flatip hi ka don khendiat ka kaba jing ko naka liang jong ka office check kam jungi ha ka be dei bat ka printing jong ka treat nama ka dang don ha pring ka court case tingi hamla ban ai ka trading license ka ni tai ti shwa ka tu briu bayo e ka tu ka trading license hang tai po kendra Vidyalaya uwan pan di we jing tho naka liang ka jungi ban bu si ki GST ni tai bor khoi tingi la issue ya kata ti hadin buyo ka trading license ula penpai no i tai certificate nama bi dei tang shipor tang ban chupen shisha ula apply ka trade license ula penpai no ka original copy ka don bat ni hang ni po office po file hi ti shwa bule ka tau xerox ti certificate ti dei tu certificate kat kum ka jing tip ko chunga ulek ban apply hang tai po net ti hadu mentang shu tu ifi ngam tip uyo numyo kata ka ya ka kam tai po net nama bu kham kon apply ka trading license ti hadin bang phai ki enforcement ban lej wat hang te ka long nem ka dei ni am ka shisha ka ba u yo ka kam te ki pen kesan ye ladi ki ong bait ba u la apply ya kata ka
limba ki portal na ni limba ki gems ki ba uthap ya ka kam security tai andai hadu kan ni ka khlimat ka ba menta shim lawan ban apply ya ka trade license ka bade ba uyo ka kam security ha po net ti ngala batha ya ki nong tai hang ni bangin ya ngin pha da ka city sport net ban clarify ban ai ngi ha pring ha po news ngi kumnu uyo ya ka kam bat kumnu pi ni ka kam ru klam ni ka trading license ti ya kata nga hap ka report ngamla bang chu le marmar ba nang pha menin ngadang yo ka report na enforcement but manta kidang ap ka juba namar ba kawai ka trading license ka debit ha kawai ka jaka kamdei ka ba nakaju trading license ka bu ni le shwi ka jaka ro kata ngila pen sung thu ina ru bas dang hi nang ka por hi ngila ju ong ki trading license ki babat ya trading license ki ba bakin sung thu ba kawai ka trading license ka debit tang kawai ka trade lani kawai ka jaka mdei na ka ju trading license phila ban le business na ni phila ban le ki kam jong phi shabaro khari khasi ti kata ka dei ka ba ki dei ka net ka dei ban sung thu e kata ti ya ka ba mantahi ngidang up ya kata ka jubab jong ka net namar ba ngila tho na ka lem jong ka office su ban ai ngi ka jubab apa news ngi ba kumnu ni unes security firm yo ya ka tu ka kam apa net Kumu piong mau lo penan kam lo di certificate bersuai NOC hak tu por ka concern ka dapat ka yin bisa ni kita ki hatu kam dei bu lo penan kam ba ka pa di certificate bi ai bi nam ta ka te ka kendra bi le hoi ka pau kum ta tang pada hadian bangila pha ya ki officer jungi shante sport net kawina ka daw ka baki ki ai ka dei ba ula apply be lingba ka jam ka portal ti hadu mentangi pat yo ya kata ka mo kumba fitip nama da fi apply online kindon bet ki ba yo L1 L2 L3 ti hadu menta padengi pat yo hi kata ka work order ru bo yo hangte ti baros kat tangi ju I trading license halor ka work order ka baki ki yo ti hadu menta uni unes ka bide berarti ka net hangte u kompat wan ra ya kata ka work order bo yo ka kam hapo seorang hangte ti ngam do ong bo open don kam bakla ini certificate le si ha kapor bo submit iki dokumen ban pen ibo ke wi ki kam ki bo yo u ai lang ini certificate ngapat la ban certin hadu mantaro na bang la phawat ngampat yo ka jubab ka batikna na kaliang jong uni unes new security agency ban na kaliang jong ka neftak dei halor kata nong rim bang ap ya ka city ka bangi la pha shaki ke hatu pimpa pi la pan lem nam pada jisai na po kan nangan ka NIT ha be dei bat nomor ba ni sung thu ban yo ka kam hi ka don kam ban yo ka trading lesson na konsul hatu long pipan sa mi ki ai kunu ki alot ka kam yo ha ba kam don kita ki dokumen ta kan ko mga ong du menne pi ka jing alot ka jungi ka trade license ya ki form ki ba apply ya ka online am na kaliang ka NIT kunu ka alot ka kam yo ni ubri kam don kita ki kot slide ba la kan na po konsul em ko mga mo ban ong fi mantan ka dei ba ngi borobor ngi ai ka trade license halor ka work order ka jing apply ka jung order ka portal ne ka jam ne ngimdon bentai menu la ban apply ki local zungir ki la ban apply tak andau la yo ya ka tu ka work order kan dau la yo tu ka work order one chinisha office ngi one pan ya ka trade license ringkat bar ki kot ki sla ki babiang ti ngi page halor ka ta ka work order ngi si issue ya ka trade license la da u don hok shisha ban yo la ni lingba ka bidding ka jong bat lingba ki ka jing tap kam ka jong lingba ka portals ni kitai ada la yo sha ta ka work order ngi bs ya ka ta ka work order but rengkat bat kata ru kan nakapor ke ega bangi jule ka dai bangi ju tho shaki nong aikam mo khamtam gini Central Institute balada kidon ki babet ngangapa ni ka comparative statement kamut ha ka comparative statement kin pen i L1 L2 L3 but lada don unu local uba yo L2 ne L3 na tho biang syakatu ka office ba aikam ba believe him I first preference ya u local jungi naman u local jungi rubet but ha ka bide ba kani sora kapat don gum kata ka work order kapat don gum kata ka comparative statement ru kipat ai na kalian jong ka net syangi syaka office jadi hello itai nong rem manin ngal adap tho da ka shithi syaki bakin ai kata ka work order but kin ai ka comparative statement baladang ngila ba hidan ki try muluk ki ba apply ka tu ka kam lingba ka gem dada ki L2 L3 ru ki hapan ai da ka justification ya ka net balai bakim ai ka kam syaki ni ki L2 L3 ki bedai ki local slash ya di hadu mentang syukran syai bet ba hadu mentang ipat yo jing tip la don nampat don ki paradok personal ni ki local ki ba apply tu ka kam security yang tai pot
Kanongse Sports, Social and Cultural Club, Kalara Ekanam Ladu, Jongko All India Chief Minister's Gold Cup International Football Tournament Kabakatway, Hadin Bakalala Ban Pelim ya ka BSF Jalandhar, Dashiko Lanor, Haka Final Kabalalong Minta Kasngi, Ajorathang South Sikkim. Ya ka cool chop na ka benta ka kenhon la yo ban thep do ken cyber lhot ha ka minute ka basan phwei jong ka kalamit ka balapin tikna sindon ya ka nongse ban ra e ka nam la do menta ka samoy ha ka jing ya khun de ka nongse ka bayo ban pene khambon ya ka bol tang ba kamla pat ban thep goal ha ka kala step Henry Day inda kalapoi ka kalamit bakalayo ban pen urlong ya ka ni ka kol ka bakong santam ka ban penti kena artat ban khur ya ka song pisa ka ba hadu arpaulak tingka. Haba phai pat sya ka BSF ka ni kinhun ru kala persyang borba ban thep kol tang ba ka kut baskem jong ka nongse kala khanglat iki wat ban tur sya ka plau kol ru bat kumta ki shuyo alat tang ban persyang na syabar kol. Kumta tat hadu banda kut kapor yele kai kanongse kala penne e karukam yele kai bat kani kala ne tat hadu kapor banda kut kapor yele kai Ini maksimal saja kafilah dulu BSF. अघि मैले विचार गरेको रमन भाइले भनेको मैले बसिहाल्यो Bat dah kini ki Khubor ngila poi syakabakut tak haduk bengide syambiang kublai shibon.